Hakar Sautrik ujemang kawe kedurki kala sapriang hakirin san social media halor ke jingshan dur klam akor jong wei ubriu ubadeng mas yaki kena skul ki badang ya na sosun kumta ka kunhun ka bakarpang jong katrat pulit hapok ka jingalam jong additional superintendent of police East Khasi Hills Shillong uba Ivan B Ding do MPS kila thwet banwa di uniu nongle kamsniu ha ka bade bat kani ka kunhun ka bakarpang jong katrat pulit tang hakalai singi klala ban itu ya uni ubri wakerteng uhiman gogoi arpsaus nam karta nakasnong jorhat asam kumta ka kinhun pulit hapok ka jingalam jong ka pulit kinthei ka kong lavinia kongwang kalami banne cha jorhat ha ka arpratrik jemmang bahadien jong ka jingetrelang bat ki pulit jong ka jorhat asam kilayo ban kem uni ubri na kawe ka yeng jong ki bahayeng badan ha kasnong bar kuku rashwa na kamet jong u layo ban kurup kawe ka mobile phone belapadan kam ha ka ban chandur ya uni urunar on sawanra ha ka district court jorhat badhadien kata on sawanra yu ha ka court ha shillong